Nga pdiang sngewbha ïa phi kiba la wan sha kane ka program mynta ka sngi ba ngin ïathir ngin ïathai halor kane kaba ïadei bad ka seng kut snem. Kumba ngi tip hi ba naduh u snem 2024 bad ngin pynkut mynta ka 2025 ïa kata ka jingrakhe ka jingdap 125 snem jong ka seng Khasi. Te nga pynithuh nyngkong nyngshap shuwa ïa kine kiba la don lang ryngkat bad nga, na ka liang jong nga i samla Kat Buam, nangta i Kong Dreamsibon Kharkongor bad i Bah Pynshailang Marbaniang. Nga pdiang ïa phi sha kane ka program kaba ïadei bad ka seng kut snem. Te nyngkong nyngshap ngan buh kane ka jingkylli kaba ïadei bad phi Kong Dream, kaei ka seng kut snem? Te namar ba kiba bun kiba lang ki sngewthuh bakla ïa kane ka jingmut, don kiba ong ba ka dei ka New Year lane ka sngi kut snem jong ki Khasi. Bad don ruh kiba pyrkhat bakla da kumwei pat. Hato kumba tharai kita ne ka don la ka jong ka thymmei? Sngewbha Kong pynshai ïa kane ka jingkylli. Shaphang kane ka kyntien seng kut snem. Namar na ka kyntien kut, kumba ngi ïa tip lut baroh, ka dei kum ka kynroh, ka jingker, ka jingda ïa la ka hok lane ïa la ka kper lane ïa la ka jaka. Te kum ïa kane pat ka kyntien snem. Namar katkum u Khasi naduh hyndai hynthai u shah ïaleh katba lah ban ïa kheiñ ïa ka por, ïa ka samoi, ïa ka aïom. Ha kum kano ka aïom, ha kum kano ka por ba ngin ïa kheiñ, ngin ïa buh ïa ban tip kiba hadien habud. Te kumta kine ki riew rangbah, ki riew khraw naduh to ki por ba mynshuwa, ki ïa seng, ki ïa lap, ki ïa kynduh hangne hangtai. Bad ki da pyrkhat sani bha ba ki dei ban ïa pynkhreh noh, ban ïa lum, ban ïa lang, ban lait lyngkar, ban lait na ka jingshah pynthame jong ki briew kiba nabar. Te ki ïaid na kawei ka jaka sha kawei pat, ki ïa lum, ki ïa lang, ki ïa syllok ban neh la ka jong ka riti ka dustur, ka niam ka rukom, bad kum ka kheiñ kur kheiñ kha na dong sha dong. Te kum ha kine ki jingdonkam ban ïa lum lang baroh, bad riew rangbah, ki riew tymmen, ki longkmie, ki samla baroh, ki la ïa shong pyrkhat bha, ki la ïa peit, ki la ïa kheiñ ïa ka por ïa ka ïa, bad ki la ïa sngewhun ba kum ha une u bnai u Naiwieng. Te ki ïa byrshem bha. Ka jingïabyrshem jong ki, ki kheiñ ïa u Nai barim, ïa u snem barim bad ïa u snem bathymmai. Te katkum ka jingkheiñ jong ki longshuwa manshuwa. Te dei naduh kata ha ka 23 tarik u Naiwieng ki sa ïa plie ïa kata ka lynti ban pynlong noh da ka seng kut snem. Te mynta pat ka i Bah Pynshai, ka jingkylli, phi ong ka kut pynshai lem kham bniah halor kane ka kyntien bad kumno ka pashat ïa ka nongrim jong ka seng Khasi. To, nyngkong nyngshap nga ai khublei ïa i doktor iba la ai ïa nga ka jingkylli bad kiba la khot sngewbha ïa ngi. Mo kum ki samla na ka seng Khasi Nongthymmai Mawlaiteng Pyllun. Ngi sngewkmen sha haba ngi khot bad ngi kwah ngi ïoh kane ka lad ban batai. Hooid, katkum ka jingong phi kata ka jingkylli ka mut ïa kata ka kut. Kumba la batai hynrei shuwa da i Kong Dream, ka kut ka mut kata ka jingker. Hynrei kaba kham jylliew shuh shuh nangta ka dei ka jingkut jingmut jong kane ka jaitbynriew hi jong Khasi ha kato ka por ba ngin hap ban pyrkhat da kumno re kumno khnang ba ngin ri ngin da ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba nyngkong ka jingwan kyrthep jong kine ki nongwei naduh ki ka jingshah lehbeiñ ha ki phareng kaba bun bha kata ka jingshah lehbeiñ ter ter naduh ki snem ki 1829, naduh ka jingshah rem jong u Tirot Sing, Kumta ter ter kein. Te hadien kato ka wan sa kane ka jingkhynñiuh jumai ba ka la bam lut ïa ka ri hi baroh kawei. Te kine ki samla ki 16 ngut ki la pyrkhat te ka kum kane ka por ym long ha ka ri ka jong ngi, kan duh jait ka jaitbynriew ka jong ngi baroh kawei. Te nalor ha kata ka jingpyrkhat ka jong ki ki ong te ngi hap ban ïa kut jingmut noh ba kane ka jaitbynriew ka dei ban don kawei ka mut, kawei ka kam ban ri ban da ïa la ka ri, ïa ka jaitbynriew, ban ki ri ban da ïa ka riti ki dustur jong la jong, ban ri ban da ïa ka niam ki rukom ki jong ngi. Hynrei lada ym dei ba ki sdang na katu katei katei ka por, nga tharai kine ki longdien ki jong ngi, ngam tharai shuh ba kin ïohi ïa kine ki shad ki kmen kiba mynta. Kin ym lah hi ruh ban ïohi ïa ki niam ki rukom kiba phi ïohi mynta baroh khoit, kine ki niam ki rukom kiba phi ïohi, kine ki jingïaid lynti. Dei lyngba ka jingkut jingmut ka jong ki. Ka mut ka la dei beit kata ka jingker kaba ngin ker noh nangne shakhmat, ban ker ban ym lah shuh mano mano ban wan ïuh beiñ, ban ñion beiñ ïa ka niam ka riti ka dustur ka jong ngi baroh khoit. Na dong sha dong, lada dei ha kum kata ka por, lada dei ba ngim shim la kyndit bynriew, nga tharai, ngin ym ïohi shuh kine ki shad ki kmen ki jong ngi baroh khoit. Halor kane ka nongrim, te phi lah mo ban batai ïa kita ki riew rangbah kiba ïar ka jingmut ka jingpyrkhat, kiba la lah shisha ban seng ïa ka Seng Khasi? Naduh ki por 1800 snem mynshuwa, man shu ong noh, ha kine ki por ha kaba ka ri Khasi jong ngi ka shah ïuroit, ka shah ïuroit ha kita ki nongwei ki nongar kiba thmu ban pynduh pyndam ïa kane ka jaitbynriew jong ngi, ïa ki la riti jong ngi, kaba don ka jingïasoh bad ka longniam ka longrukom. Te hynrei pat de, sngewdon bok ban ong ba ngi don ïa ki khun dap shynrang i mei i pa, 16 ngut khrui ki ïeng ban ker kut, ban da ban ker kut ba kiwei kin ym ïoh ban ïuroit ïa kane ka jaitbynriew jong ngi, ïa ki la riti ki dustur ki jong ngi kiba U Blei u la ai ha kane ka jaitbynriew jong ngi. Te khlem da klet ha kane ka por, ïa i Babu Jiwan Roy Myrom, iba la dei iwei na ki rangbah kiba ïa don bynta lang ha kane ka bynta. Bad ki 16 ngut kita ki nongseng ïa ka Seng Khusnem ki dei i Rangbah Raj Mohan Roy Nongrum, iba dei kum nongïalam ba nyngkong jong ka Seng Khasi. I Rangbah Chandranath Roy Sawian, nangta bud sa i Rangbah Kupardon Dkhar, Mohan Roy Rynjah, Ruby Singh Swer, Borton Nyota, Raibon Singh, Dalak Singh Yangbla, Joshua Tariang, Sait Singh Dkhar, Ram Charan Dempep, Robert Dkhar, Rajin Shon Marbaniang, Nadon Roy Dingdoh, Roton Moni War, Indro Moni Cherwa. Kine ki dei ki 16 ngut kiba la ïeng rangbah ban ker ban da kut khnang ba ki nongwei ki nongar kin ym ïoh ban ïuroit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te nga tharai kumba ong i Bah Pynshai, lada ym don, lada lehse lada ym ïeng kine ki rangbah jong ngi ban da ban ker kut, lehse kumba shu ong, ka jaitbynriew jong ngi kan shu sah tang ha ki museum. Ngin shu ïoh ban peit khmih tang ha ki museum. Ngin ym ïoh shuh ban ïohi kumba ïohi mynta ki por. Te ngi sngewdon bok ban ong ba ngi don ïa ki khun rangbah i mei bad i pa. Te kata ka dei ka jingpynshai halor jong kane ka jingkylli. Khublei shibun. Te kong, sa shisien ka jingkylli ka long, haba ngi phai sha kata ka mynnor bad ka jingwan jong kita ki dohlieh ban synshar bad ban wan hangne ha ri Khasi, ki buh ka jingma ïa ka jinglong nylla jong u Khasi, la ka long ha ka synshar ka khadar bad ha ka niam ka rukom. To kong, phi lah ban pynshai khyndiat halor kane? Shuwa ban wan ka sorkar phareng sha kane ka ri jong ngi, ki Khasi jong ngi, ki longshuwa manshuwa jong ngi, ki im suk im palei, ym don jingkhuslai ei ei ruh em, biang lut na dong sha dong, naduh ka rep ka riang, ka trei ka ktah, ka pyrkhat ka pyrdaiñ bad na dong sha dong. Ka niam ka rukom ka ïaid beit, ki riti ki dustur, ka synshar ka khadar. Te hynrei hadien ka jingwan noh jong kane ka sorkar dohlieh, namar ki la plan lypa ba ki don ka plan ba divide and rule policy. Phiah shuwa sa synshar. Bad ka sorkar phareng kata ka por ka la leh donbor ba ka la jop ruh kylleng ka pyrthei. Bad ka la thmu ruh ban wan sa sha ka ri ka jong ngi. Te haba ka wan sha ka ri ka jong ngi, ka la pynkulmar na dong sha dong ïa ki briew ki jong ngi, ki paid jong ngi. Ki la pynpra, ki la ïa pynbieit, ki la pynthame ha ki har rukom. Te bun ki jingleh ki jong ki, ki ong ba ka niam ka jong phi wat leh shuh, namar ka dei ka niam ngeit bieit, ka niam riewkhlaw, ka niam mane ksuid, pynthame har rukom ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te nalor kata pat de ruh ki ong ba ka shad ka kmen ruh kam dei shuh ban don kumba phi ïaleh, kata ka jingïasiat jong phi ruh kaba phi ïaleh ha kata ka rong biria. Namar ha ki por ba mynshuwa te haba ki ïa jop kano kano ka liang, ki da ïa phawa ruh, ïa risa. Te ka mut ka phawa ruh ka long kaba sngewbang bad kaba ring bha, kaba kring bha ïa ki paid jong ngi. Te shibun kiei kiei ba ka la leh. Te don bok pat de hi kein ba wan noh, ba wan mih noh kine ki riewkhraw jong ngi kum u Kiang Nangbah. Peit kum u Kiang Nangbah ruh la leit twad wat shatai shapoh Ri Pnar ruh, hynrei u Kiang Nangbah ruh um ailih. U satar bha, u ïeng ha la ka jong ka nongrim, u kohnguh ïa la ki jong ki kmie ki kpa, u da ïeit shisha ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Namar balei? Shuwa ba un long u nongïalam ruh une u Kiang Nangbah, ha ki por mynshuwa ka jaitbynriew jong ngi ban leh shuwa ïa kiei kiei ka mut ngi da kheiñ, ngi da bishar, da pan hukum na u nongbuh u nongthaw. Te kumta peit kum ha kane ka jingjied nongïalam hapoh Ri Pnar ha ka por jong u Kiang Nangbah, jied ïa u Kiang Nangbah bad u da leh shisha haduh kaba kut. U da pynmih shisha ïa ki kyntien ba khatduh jong u katba um pat kut mynsiem halor u dieng phasi. Peit paidbah, ngi don ha tmier ka riat bah. Peit lada ka khmat jong nga ka phai sha sepngi, ym don jingkyrmen. Lada ka phai ka khmat jong nga sha ka liang kadiang, dang don jingkyrmen. Te ki paidbah kiba don hajan ba mut ban pynïap lane ban sdien phasi ïa u, ki jaw ummat. Bad ki kyrmen ki duwai ruh ba ka jaitbynriew jong ngi kan im. Te shibun bah kine ki riew rangbah, ki riew khraw, ki la long ki khla kawait kiba leh pyrshah shisha ha kito ki por. Peit kum u Tirot Sing ruh u ong, ngam kwah ba nga ngan ïap kum u syiem mraw. Nga kwah ba ngan ïap kum u syiem uba laitluid. Kum kine ki jaitbynriew, kum kine ki riew khraw. Te nga kwah ba kine ki riew mynta kin ïohsngew bad kin ïohi ïa kaei kaei kaba ki longshuwa mynshuwa ki la leh. Ki la shah shisha ïa ki jingeh ha ka por ba synshar ka dohlieh. Ki la ñion beiñ, ki har rukom ki kam ba ki leh ban pynkheiñ, ban pynduh ïa ka riti ka dustur jong ka jaitbynriew jong ngi. Te i Bah Pynshai, halor kane ka jingkylli, haba phai sha kata ka mynnor jong ka seng Khasi, bad ka seng hi kaba bat kaba ksoh, kumjuh ki para Khasi Khara kiba bat kiba ksoh ïa la ka niam tynrai, hato kata ka mynnor ka don ei ei ban ïathuh ïa ngi ki paid kiba mynta? Khublei shibun kong ïa tu ka jingkylli. Hooid, ka mynnor kumba ngi tip ka dei lyngba ka khana tang kaba ngi ïoh na ki kmie ki kpa ki jong ngi, ki kñi ki jong ngi, haba ki batai shaphang ka niam ka rukom. Dei lyngba ngi ki Khasi ngi ngeit ba kano kano ka niam kaba ngi leh ha ïing ka dei lyngba ka jingbatai jong ki kur. Na ki kur dei u kñi kein ba shim ka jingkitkhlieh ban batai kumno ngi leh ïa kita ki niam ki rukom, la ka dei ka jer ka thoh kaba ngi mynta jan man ka por ngi leh, la ka dei ka kyntiew kurim, la ka dei ha kano kano ka mynta, la ka dei ha ka ïing ka sem kaba ngi leh kano kano ka niam. Ka dei lyngba ka jingbatai jong u kñi jong ngi ba kan sa wan ka khana ka parom, la man la kawei ka, na kawei ka bynta jong ka jingim ha kawei ka bynta jong ka jingim. Te mut haba ka dei ka mynnor, lada ym jim, lada don ka mynnor, ka mynta lei te nga ngeit ba kan ym don. Lyngba ka jingdon jong ka mynnor, ngi kiba ha ki longdien ki jong ngi, ngi ïohi ïa uta ka ka jingkylla. Te kumba ngi ju ong ba lada kano kano ka jingim jong u briew ka donkam ka mynnor, ka mynta bad ka lashai. Te khlem ka mynnor ka mynta kan ym don, bad khlem ka mynta ka lashai kan ym don. Te lyngba kata ka mynnor, kata ka mynnor ka ai ïa ngi, ka hikai ïa ngi kumno ba ngin im, ba ngin ïaid, ba ngin ïeng. Lyngba ki jinghikai ki jong ki ngi la pyntyllun ïa ka niam ka riti ka dustur ka jong ngi. Namar ngim lah ban shu leh khleh bieit kano kano ka niam. La pyni, la syrpud, la syrpai da ki kñi, ki longkñi ki jong ngi, ki kmie ki kpa ki jong ngi hi, kiba la pyni ha kano ka rukom ba ngin ïaid. Bad lyngba kitei kita hi ruh kiba ai ïa ngi naduh la ka dei ka akor ka burom kaba ngi ïoh ha ïing ha sem, kumno ba ngin kren, kumno ba ngin khana. Dei lyngba ka jong ki hi, kata kaba ki, ma ki ruh ki ïoh hi na ki kñi ki jong ki hi. Ngim lah ban ong ba ma ki ki dei kiba dang shu shna la ka shna. Hynrei lyngba ka jingïoh jong ki na ki kñi tymmen ki jong ki, ma ki ki ai bynta sha ngi, sa ma ngi ruh ngin ai bynta sha ki khun ki kti, ïa ki pyrsa ki jong ngi, ïa kaei ngin batai ha kano ka rukom kaba ngi leh ïa ka niam ka jong ngi. Namar la kum mynta lada ngi klet noh, khamtam kane kaba mynta ngi klet noh. Te ka mut katei ka lawei kaban wan kan ym tip ei shuh. Ka mut kane ka jingtyllun ka mut ka hap beit ban tyllun ter pa ter. Ka mut ka longkñi sha u longpyrsa, na u pyrsa u longkñi, uto un batai biang ïa ka lawei kaban sa wan ter ter. Lada kam don kum kata, namar ha ka niam ka jong ngi dei u kñi u dei uba don ka bor kaba, ka ar bor kaba ngi lah mutdur, kawei ha ka long, ha ka jinglong kpa ka jong u, ba u dei ban peit ïa ki khun ki kti, bad kawei pat ha ka ïing kur ka jong u, kaba u kit naduh namar khlem u kñi hi, ha ka niam jong ngi hi, ka mut kam don kano kano ka niam. Namar dei u kñi hi uba pyndep ïa ki niam, ki riti, ki dustur, la ka dei ha kano kano ka bynta jong ka niam, kano kano. Nga la, kumne nga la ong ïa phi ka jer ka thoh ruh dei u kñi ban leh, ka kyntiew kurim dei u kñi ban leh, ka nguh Blei dem Blei ha ïing dei u kñi ban leh. Ka mut lyngba ka jingbatai jong u kñi, na katei ka mynnor ngin ïoh ka mynta, bad na kane ka mynta pat ngi dei ma ngi pat ban ai sha ïa ki pyrsa ki jong ngi ha kane ka lashai pat kaban sa wan kein. Dei lyngba kata ba ngi ïoh ban batai ïa ki khun ki kti ki jong ngi kein. To, khublei. Te Bah Kat, ngi la ïohsngew ïa kito ki jingbatai ïa kata ka rukom seng, ki nongseng ïa ka Seng Khasi, bad ki snem ki la ïaid na ka por sha ka por. Te ka seng ruh ka la nang hiar. Te ki don pat de ki bynta kiba ka seng ka dei ban don, bad kita ki long ki tynrai jong ka Seng Khasi. Te phi lah ban pynshai ïa kita ki tynrai jong ka Seng Khasi? Ngi ruh kum ka Seng Khasi ngi don la ki jong ki tynrai. Te lehse kine ki tynrai phin ïohi ha ki kot Seng Khasi kumba ong. Te ha ngi kiba bat tynrai lei ngi la bat ha la ka dohnud ïa kine ki tynrai jong ka Seng Khasi. Te kaba nyngkong eh ka dei kamai ïa ka hok. Phi u Khasi u ong ïa ka hok ruh ngi hap ban kamai. Namar ba ngi naduh ba ngi dang kha na i kop ksiar kop rupa jong i mei, ngi ong ba ngi kha, ngi wan long briew ha snieh ha jrong ka mei rymbiew ka sim rymbiew halor ka hok ka shi kyntien. Te ba dei na kata ka daw la buh ryngkat bad ka niam ka rukom ban don bad kita ki adong ki adit ba ngin ym pynkheiñ ïa ka hok ïa lade, ka hok jong kiwei. Namar lada ngi pynkheiñ ïa ka hok lade bad ïa ka hok jong kiwei, ka don ka aiñ briew, ka don ka aiñ Blei ban bishar. Te na kata ka daw u Khasi u ong ngi dei ban kamai ïa ka hok. Kaba ar na ki tynrai jong ka Seng Khasi ka long ka tip kur ka tip kha. Phi, u Khasi uba stad ba ong. Namar ba lyngba kaba ngi tip ïa u kur ïa u kha, ngi tip bad ngi lait na ka shongsang ka shongma, khamtam ha kaba ïadei bad ka shongkha ka shongman. Te na kata ka daw da kaba ngi tip uno u kur uno u kha, ngi lait na ka sang, ngi lait na ka ma. Shuh shuh ka tip briew ka tip Blei. Kata kaba ngi ju tip na ka por sha ka por. Lada la duh la dam kata ka jingtip ïa lade, lada la duh la dam kata ka jingtip lem para briew, nga tharai ngin ym shym kynmaw shuh, ngin ym lah ban kynmaw shuh ïa U Blei. Te ba dei na kata ka daw ngi dei ban tip shuwa ïa lade, tip ruh ïa para briew, khnang ba u Nongthaw u Nongbuh un sngewtynnat bad un nang kyrkhu ïa ngi ki para bynriew. Shuh shuh ngi ong ba ka kheiñ kur ka kheiñ kha. Ngim ju kheiñ kur, ngim ju kheiñ kur na ka kynthei, ngi kheiñ na ka kmie. Namar u Khasi ba stad phi haduh katta katta u ong ba kheiñ, ym ba shim. Namar haba ong kheiñ ka mut wei plus wei ka long ar. Ar plus ar ka long saw. Te ba dei na kata ka daw da kaba kheiñ kam ju bakla. Lehse mynta lada shu sim tare nano re nano ïoh lehse da ngi shu sim ar bad ar ïoh ka mih san. Te na kata ka daw u Khasi ba stad ki ong, u da kheiñ, u khlem shim jait. U shim na ka kmie, ym na ka kynthei. Te shuh shuh u Khasi u ong ba ngi ngeit ha U Blei, u nongbuh u nongthaw, uba lah uba ïai halor kiei kiei baroh na jrong bad ha tbian. Te kita ki dei ki nongrim jong ka Seng Khasi bad kum ka jaitbynriew. Te tang kita trai, te khublei shibun. Khublei. Ngan phai biang sha i kong. Ka ïing seng hapoh Mawkhar, ka ïing seng Khasi, ka la ïeng mynta la 125 snem. Te ka jingdon jong kane ka ïing seng, phi lah kong ban batai kaei ka jingmyntoi kaba ngi lah ban ïoh lane ka jingmyntoi ka jingdon jong kane ka ïing seng ïa ki paid riew Khasi Khara. Ka jingdon jong kane ka seng Khasi, ka ïing seng Khasi ha Mawkhar la slem ba 125 snem. Te ka la long shisha ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew Khasi Pnar Bhoi War baroh. Namar ba kane ka long ka kmie, ka trei shitom, ki ïa tur ïa ka riat ïa ka ram ban lum ban lang ïa ki para briew kiba dang bat ïa la ka tynrai, kiba dang ïeit ïa la ka jong ka tynrai. Te dei na kata ka daw ba ha ki por kiba mynshuwa, ha ka por ba haduh ban da pynlong ki jingïalang, ki jingïasyllok kiba ha rukom, bad kum ka ki theater kiba nyngkong eh ruh sdang hi na Seng Khasi. Kiei kiei ki jingleh kiba ai jingmyntoi ym tang ïa ki khynnah rit hynrei khynnah samla, bad ban pynbyrngia ïa ki riew rangbah riew tymmen ruh, dei na katai ka Seng Khasi kein hapoh Mawkhar. Te nangtai ka saroi sapiar ki thapniang kylleng kumba ngi ïohi mynta ha kine ki por. Ka ïing kmie jong ka Seng Khasi ha Mawkhar ka la ïalap, ka la pynrung, ka la trei bor ba kum kito ki riew rangbah ba mynshuwa ki hiar ïa ka riat ïa ka ram. Ki sngew ïeit ba ki tieng, ki smiej ba ïoh ki ngop ki para ba ïeit jong ngi, para jaitbynriew jong ngi. Te dei na kata ka daw, na katai ka ïing seng la mih ki skul ruh, ki skul ruh ki dei hi dang sdang te ka mut da ka jingtrei shitom hi jong ki para riew seng. Ki ong ba ngi donkam ban don fund ban kyntiew ïa ka skul. Te don bok hi ba une u Lala Lajpat Rai wan poi ha Shillong, u tip lut kein ba ngim ju ïoh jingïarap ei ei ruh em na ka sorkar phareng. U ai 50 tyngka ha kito ki por na ka bynta ka seng jong ngi. Te nalor kata shuh shuh i Bah Red i nang shna, i nang thoh ki appeal kylleng ka ri ba ka jaitbynriew bitieng te. Namar lada ngi bieit, ka jaitbynriew ka bieit, ngin shah thom. Kumta i Bah Red ruh i la phah ki appeal kylleng ka ri bad haduh ban da poi sha ki shkor jong Mahatma Gandhi. Te u Mahatma Gandhi ha kito ki por te u la pyrshang, u sngewsynei hi, u ïarap ban ïoh 20 tyngka shi bnai kein ïa ka skul Seng Khasi. Ha ki por mynshuwa khamtam lei lei ha ka por sorkar phareng kim shah shkor, kim sngap hi ruh. Hynrei une u Babu Jibon Roy ngi don bok ba u don kum une uba ngi khot u kpa jong ki Khasi mynta, father of the modern Khasis. Te une u ïeh ïa ka kam sorkar la jong ruh, u ïeh noh, u ong ngi ban shah thombor hi ka jaitbynriew kumne, te u ong ka bym sngew lah long. Nyngkong te u shna hi la i jong i ïing te hajan jong katu ka additional secretariat hangtu hi u shna hi bad u bei tyngka hi da lade ruh na ka bynta ki khynnah la jong bad u khun nyngkong jong i hi ruh u dei uba pass nyngkong eh na pdeng ki Khasi ïa ka entrance. I hikai ruh ïa ki kynthei ba kin mih, kim dei ban shu shong hapoh dpei, ba ki dei ban mih, i hikai ba kin wan shapoh Ri Khasi Press, ba kin ïa pynwandur ïa kito ki dak ban shon ha ki kot. Nangta ki mih sa ki nongthoh ruh kiba bun bha na pdeng jong kiba dang bat ïa ka niam Khasi, ki la thoh bad don ruh ba la pynrung kum ki textbook ha ki skul. Te nangta peit kum ïa kine ki maw te ba ngi ïohi kylleng ka ri jong ka briew Hynñiewtrep Hynñiewskum. Ki da mih, ki da pynmih syep, pynmih bor, pynmih sor, ban bit ban biang, ban suk ban saiñ, ha ka lehniam lehrukom lane kum ha ka riti ka synshar khadar bad na dong sha dong. Te wat lada ki kim don shuh ha kane ka sla pyrthei ruh, hynrei kine ki longdien ki ïai kynmaw bad ki ïai tip hi ruh ïa ka jingtrei shitom jong ki longshuwa manshuwa jong ngi. Te kum ha ki por ba mynshuwa, kiei kiei kaba ki leh, peit kum ka jingstad jong Khasi, ka jabieng, kum ka phawar, kum ka phawar lei lei ym dei ba da plan ban thoh, hynrei kaba shu mih hi hangto hangto. Namar ngi dei ban tip ruh haba kano kano ka jaitbynriew ka bym don hi la ka niam, ktien, ka thylliej lane ka culture, riti dustur, ka dei ka jaitbynriew kaba la ïap, kaba la duh noh na kane ka sla pyrthei. Te hynrei ngi ïohi kum mynta, kum ïa ka riam, kum ka shad ka kmen, namar ka jaitbynriew ha ka pyrthei baroh kawei ki ong ba ka jaitbynriew Khasi ka long ka jaitbynriew kaba riewspah tam. Ka phawar ruh mynta ka la ïaid shad shisha, jan man ki shnong, jan man ki thaw. Bad ngi nud ruh ban ong ba ka jaitbynriew kumba ngi mane ngi ngeit, ngi da ngeit shaniah tylli ha U Blei Nongbuh Nongthaw, ka ban kamai ïa ka hok, tang ka ktien hok lah ban leh ïa kiei kiei kiba pher. Te kum mynta shu ai nuksa, ki bun ki briew kiba at dap lyer, ki ong ud suh, suh lyer, tang shu dud da ka sabut, tang da ka ktien la jem. Pyrsad haba khluit ding ruh peit tang da ka ktien la jem. Ïa u shimpet lane u thung haba ki don kano ka jingktha la jem. La don lypa, U Blei u la buh lypa, ngi ngeit ïa kata ruh kum u kynbat dawai, ki don bha rukom pokhlaw. Te lada ngi pyndonkam, peit kum u kynbat haba mong, haba mynsaw bad haba suh ot ba pynhiar, la buh lypa. Te peit seh ka jingstad jong ki, kumno ngin ibeiñ, kumno ngin ran dien. Bad kawei ruh nga kwah ba ngan pynshai hangne kein, ba ki briew mynta ki ong ba, o phi long niam seng Khasi. Hynrei ka seng Khasi ka dei tang ka seng, ka jingïakynduh lang, ka organization, ka jingïakynduh lang para ba ïadon kajuh ka jingthmu, kajuh ka jingmut. Hynrei ka niam Khasi, ka niam tynrai, ka pher kein na kata ka niam seng Khasi. Te shibun bah kiei kiei kiba ngi dei ban tip, bad ba kine ki longdien mandien ki dei ban tip, tang ba ha ine i por ba lyngkot te ngin sa ïakynduh biang. To, khublei kong. Te ngan phai mynta pat sha i Bah Kat. Kumba ngi tip ba ka seng kut snem ka la rakhe mynta baroh shi snem ka pyndon burom ïa kata ka jingdap 125 snem. Phi lah ban batai katto katne kita ki jingrakhe pyndon burom ïa kane ka 125 snem jong ka seng Khasi? Te khublei kong. Kum ka dak ka jingdap 125 snem ka seng Khasi, shibun ki program kiba na ka liang ka seng Khasi la pynlong. Hynrei katto katne kiba kham ha khmat ngan shu batai khyndiat. Kawei ka dei ka sarong ïala ka jong Ron, kaba la wan shim bynta palat 1300 ngut ki para Khasi kiba na kylleng ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum. Nangta de ka Inter Quiz Competition. Nangta de ka Rong Biria Seng Kut Snem ba la pynlong da ka Rong Biria Committee jong ka Seng Khasi Kmie Mawkhar, ha kaba ka long shi bynta ruh kumba ngi pynneh pynsah ïa kata ka Rong Biria tynrai u Khasi. Nangta shuh shuh de sa ka Nathmei Festival, ha kaba na kane ka festival ha kaba ngi pyni sha ka pyrthei ïa ka jingriewspah jong ngi ha ki riti ki dustur, ha ki shad ki kmen, ha ki tem ki put tynrai. Te shuh shuh de, kane ka jingthung mawbynna kaba dang shu dep shen mynha kane 9 tarik mynta u bnai, ha Kliar Ulum Sohpetbneng, ha kaba 40 tylli ei ei ki mawbynna la pynïeng khrui kum ka dak ban pynneh burom ïa kane ka jingdap 125 snem ka Seng Khasi jong ngi. Te lehse kita kiba kham ha khmat ki program ha kaba ngi la pynlong ha kine ki por ha kaba ïadei bad kane ka jingdap 125 snem ka Seng Khasi. To, Bah Pynshai, Bah, kat la batai ïa kata ka jingthung mawbynna ha Kliar jong Ulum Sohpetbneng ban rakhe ïa kata ka jingdap 125 snem. Te phi lah ban batai ïa ka thymmei jong ka jingmut jong kane ka jingbuh ïa kine ki mawbynna kumba la ïohi bad la sakhi da kiba bun. To, kumba la batai Bah Kat, ka dei kawei na ki bynta jong ka jingdap 125 snem jong kane ka Seng Khasi. Te kine ki mawbynna kiba ngi buh hangtei kine ki mawnam. Te ka thymmei ka jong ka ka long ba ki longdien ki jong ngi hadien 50 snem, 100 snem ngin ym don shuh. Hynrei kin ïohi kine ki mat ti ki mat jat ki jong ki longshuwa ki jong ngi kiba ki la buh na ka bynta ka, ngi la ong ka bynta jong ka jingim ka jong ngi ba kine ki mawbynna hangtei kim dei ki mawniam. Namar ki don la ka jong hi, namar ki mawniam te ngim ju ïa buh kulmar. Hynrei ki mawnam te mut tang ban shu buh ïa kine kum thik ba kin long beit ba kin sah nam ha kine ki dong liang ding jong ngi. Te kumba ngi tip, ki mawbynna ki don la ki jong. Ki don ki mawniam kiba ki da nguh ki da dem hi ïa kine bad kine ki maw shisien ong ki mawniam ka mut kim long hi ruh ban ïaleh kulmar. Ki ïaid ryngkat ryngkat bad ka niam. Ryngkat bad ka niam thik pa thik. Ban sih ïa u ruh thik pa thik, shuwa ban tih, shuwa na ka ryngkew na ka basa ruh ngi da ïa pan. Khnang ba ngin da ïoh ïa uta u maw ruh ngin da ïoh uta u maw ba itynnad, ba wandur. Te kane ka pynlong ïa ngi ba haba ngi leit sha ka mei mariang ruh ka mut ngi hap ban da pan shuwa ba ka dei ban ai ïa une u maw. Ym dei ban shu ong ba shu leit tih la ka leit tih. Ngim lah ban shu leit tih la ka leit tih maw. Tang shu ong ba kwah mawbynna tih la ka tih maw, maw nong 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 ruh. Em. Ngi hap ban da khnong ngin da bishar ïa ka. Hadien ba ngi khnong ngi bishar ïa ka, ngi da kylli hato kane ka mei mariang ka shah ne em shah. Ka shah ne em na kane ka jaka ba ngin tih. Ka shah ne em na katai ka jaka ba ngin tih. Namar kumta la nga shu ong ba to, nga kwah mawbynna ban sih ha Sohpetbneng. Ngam lah ban ong ngan tih hi na Sohpetbneng. Ka lah ban long ba ka blei nangtu kam treh. Haba kam treh ka blei te mut ngim ban sih, ngin hap ban ïa wad nangno ngi lah ban ïoh ïa kine ki mawbynna kiba ngin sih hangtei. Te kine ki long kine ki jong ngi ki da ïa pan na u nongbuh u nongthaw jong ngi, u nongpynlong ïa ngi hi ba to ai kein ïa kine ki mawbynna ki jong ngi na kano ka jaka ngi lah ban shim. Te hadien ba u la jubab te ngi leit kein tai jaka. Ngi hangto la poi tai jaka ruh ngi da pan biang sa shisien ba ki ryngkew ki basa kiba don to ba kin ai da kaba suk da kaba saiñ. Ym dei ban, namar shisien ba ki ryngkew ki basa ki thut, tang mut phin ym lah hi ruh ban rah ïa uta u maw. Te ngin hap ban ïa pan naduh ki ryngkew ki basa ter ter. Hadien ba ngi la ïoh ïa uta u maw, mut ngi hap ban ïa pan nangto, na ba rah nangto shaduh kata ki jaka ruh. Haduh da poi ki jaka ruh ngin hap ban ïa pan biang hi ruh ba un long uta u maw niam, u maw rukom uba ngin buh hangto. Te hangtei ha Ulum Sohpetbneng ruh mynha kato ruh kaba ngi ïa sih ruh ngi da ai hi ïa ka nguh ka dem khnang ba haba ngi rah ïa uta u maw kan ym don kano kano ka mynsaw ka mynsam. Namar kumba ngi tip ngi Khasi ngi sngewsang ïa kane ka mynsaw ka mynsnam. Namar ngi ong ba ka dei ka raibi. Te ngim kwah ba kane ka raibi kan wan pat ha kano kano ka rukom ngim kwah. Te ta ka daw, ngi kwah beit ba lada ngi sih kine ki mawbynna kin long kiba khuid kiba pliah. Bad haba kin sah hangto kin sah kiba khuid kiba pliah. Te bad ngi ruh ngi sngewhun kiba kita ki nongtrei ki sih ïa uta u mawbynna ruh ngi sngewhun. Bad kine ki nongsih ki sngewhun, ki longkñi ki jong ngi ruh haba ki ïa pan ki sngewhun. Te ki don pat kiwei kiwei ki maw, kum ki maw shongthait kiba ngi ong. Kine ki maw shongthait ki mut ki tang ki shu buh nam ba kin shongthait haba ka lynti ïaid ka lynti ïeng ka jong ki. Haba ki wan kiew nangta khamtam ki lain war la phi leit peit ki nongriat ki ter ter ki bor khoit. Kito ki buh ki maw kiba ki dei ki maw shongthait. Lada phi ïaid la poi hangtei hajrong la thait. Te ngin ïoh ka jaka shong kaba itynnad. Bad ki la da shna bha hi ruh kita ki maw shongthait. Bad kine ki maw shongthait kim dei ki maw niam. Ki dei ki maw kiba shu buh tang ba lada ki leit ha ka bri ka jong ngi, ngi leit ngi shong, lada ngi la wan ngi la thait, ngi shongthait hangto. Te ki don ki kor, ki bun bha kine ki maw. Te kawei na ki nuksa kiba ngin ïohi ha kata ka Nartiang. Ki maw kiba bun bha hangto. Bad haduh mynta ka pyrthei ka dang wad balei kine ki maw ki bun ne. La ki dei ki maw, ki maw niam ne, ki dei ki maw kiba shu ïasih kumto ne. Te haduh mynta ruh, kim tip kein ba ki lah ban dei ki maw niam ne ki lah ban dei kino kino ki bynta jong ka niam ka jong ngi. Te ka mut kane ka dang sah ha kaba ngin hap ban research shuh. Ho, ngin hap ban research shuh hato ki dei kiei. Namar ngi ong ba buh hangto dei ma Pharalangki. Te ka mut maw ba jrong bha, ym dei shuh uba rit. Ka mut ba un kit uta, ka mut la dei uba la pan ki na u nongbuh nongthaw ba ngan lah ban sih kat une u maw. Namar, kumba ngi sih ngi mynta, ngi sih tang i maw iba rit ruh ngi dei bun kita ki briew ban ïa sih mo. Te hooid, shisien ba ngi ïa pan mut bun sien hi ka dei ka hap ïaid ryngkat kat ba ka niam hi. Namar lada ym ïaid hi ryngkat kat ba ka niam, ka mei mariang kan ym shah, ka ryngkew basa kan ym shah. Te lada kim shah kine ki ar hi ka mut la thikna beit kan don beit kano kano kaba sngewsih. Te ban lait ïa kita ki baroh khoit te ki longkmie ki jong ngi ki dei pan haduh ba kin dei ai kin da suk hi na baroh arliang. Naduh ngi ki bynriew haduh ki blei kein. Ki la suk baroh arliang te mut ngi ruh ngi suk. Ba ngi sih ruh da kaba jai jai da kaba hin hin. Ym dei ba ngi shu ruk rak ruk rak mo. Te kum mynta ngi ong ba ngi don da kine ki JCB na kine ki crane mo. Hynrei lada kam biang hi kane ka jutang, kam don crane, kam don JCB. Na phi tang shu bakla tiak, kan don beit ka mynsaw mynsnam. Te ta ka daw ngi donkam beit ban ngin ïa nguh, ngin ïa dem, ngin ïa pan hi na u nongbuh nongthaw jong ngi, khnang ba kan ïaid beit kan ïaid ti kein. Te kine ki maw mut ki don la la ka jong. Te ha ka bynta ka jong Khasi mut la la ki jong. Ym lah ban ong ba ki dei ki juh kein. Te ki don ki jaka jaka kein, ki don kiba dang bud ki maw niam ruh. Te kita mut ka shong katkum ka jaka hi. Te tang ita hi. Oh, te ha kaba ïadei bad kane ka jingthung mawbynna hapoh u lum Sohpetbneng, kiei kita kiba wanrah ïa kita ki mawbynna? Na kano ka thaiñ lane na kino ki shnong lane ki tnat seng kiba pher bapher ki wanrah aïu lane kaei ka jingnoh synñiang jong ki? Phi ka kine ki mawbynna haba ki kwah ban sih hangtei ka mut ki phah bad ki ong ki ïa kynjoh ktien ïa ki tnat seng baroh khoit ba ki lah ban ai mawbynna. Namar ban ai mawbynna kam dei kaba suk, ka jinglut kaba bun. Te hato kato ka jaka ka don maw ne em ba ngin ïa leit pan. Te ki don kiba ki la ïa pdiang jong to na ka bynta kane ki 125 snem ka dei hi ruh ka bynta ka jong nga, ka jong ngi baroh khoit kiba ïa don bynta hangto ba ngi kwah ngi ban don kti don tai nam te jong ngi ba ngi la buh hangto ïa uta u maw. Te ngi ïa pan. Te mut haba na ka seng Khasi Kmie ka phah ïa ki shithi sha kine ki tnat seng baroh khoit ba kin ai uta u mawbynna. Ka mut ki la ïa kren hapoh kiti ki komiti bapher bapher. Bad na kiti ki komiti ka la poi sha kiti ki shnong kiba ngi pan. Te kito ki shnong kiba sngewthuh ba ki lah ban pynïoh ïa uta u mawbynna lane ki lah ban ïa pan ïa uta u mawbynna na u nongbuh nongthaw ka mut ki ong to ngin wanrah uta u mawbynna. Te kine ki mawbynna kiba ki wanrah ka mut ka shong ha kito ki shnong kein. Kito ki shnong ka mut ki lah ban wad na kano kano ka jaka. Te mut na ka seng Khasi Kmie lane na ka lum Sohpetbneng Committee kam ong ba khie leit shim nangta, kam ong. Hynrei ka ai lad ïa kito ki shnong ki thaw lane kito ki tnat seng kiba don sha kito ki jaka ba kin ïa wad ma ki ïa u maw. Te hadien ba ki la ïa wad ka mut ma ki ruh ym dei shu leit wad lymber lympham. Ka mut ki la khnong ki bishar shuwa. Hadien ba ki khnong ki bishar ka mut ki shem ba ngi lah ban ïoh kine ki maw nangta. Te hadien ba ki la ïoh ïa kata ka jaka ki leit peit ïa uta u maw. Hadien ba ki la leit peit ïa uta u maw te ki sa ïa wanrah ka sha lum. Da kaba suk. Da kaba suk, da kaba saiñ. Hynrei te lada dei bym ïa suk ïa saiñ te ka shitom bha. Ka long kata ka ba ong ruh mynne ba ïa sa patieng ïa ka mynsaw ka mynsnam. Te ka daw haba ki rah na iwei pa iwei shnong, haba ki ïa ong to ngin ïa noh synñiang ba kan long ka burom ka jong ki hadien habud. Ym dei kaei, ka dei tang ka burom ka jong ki bad ryngkat ka burom jong ka Seng Khasi baroh kawei. Namar hooid, ka lah ban long ba dang mynta ngi dang shu buh ngi pat itynnad. Hynrei hadien 15 snem, 20 snem hadien phin i ka jingïohi jong utu u lum Sohpetbneng ka la i long Blei te. Kata ka dei kawei kaba na ka liang kane ka Seng Khasi Kmie ruh ka pan ïa kine ki tnat seng. Te kine ki tnat seng ruh da ka jingsngew ba ma ki ki dei ban don bynta ha kata ka jingdap 125 snem, te ki kloi ban ai ïa uta u mawbynna kein. Hynrei ka dei ka, nga lah ban ong ka dei kawei ka jingsacrifice hi, ka jinglen lade ka jong ki ban wanrah kat uta u mawbynna. Ym dei kaba suk. Kyntien, ksiar ki kyntien rupa kiba phi la ai. Te mynta kong, khyndiat nga kwah ban ong ïa phi, kaei ka khubor kaba ïadei khamtam ban pynneh pynsah ïa la ka lariti lane ka tynrai jong ka Seng Khasi, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingdap 125 snem lane kata ka jingrakhe ïa ka jingdap 125 snem, bad kumjuh ruh kaba ïadei bad ka Seng Kut Snem kaba mynta u snem. Da kaba burom ïa phi. Te dang shen mynha kine ki bnai ba la dep, te ka sorkar jylla hapoh ka jingïalam jong u Chief Minister Conrad Sangma, i Bah Prestone, Symbud Myntri Rangbah bad i Bah Paul, kine ruh ki ai mynsiem bad ki sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ka ri bad ka jaitbynriew ban pynphuh pynphieng ïa ka jingdap 125 snem jong ka Seng Kut Snem. Te ki da mut ban ai ruh, ki la kular hi ruh ban ai 15 klur ban plie ïa ka Indigenous Cultural Centre hapoh Seng Khasi Kmie ha Mawkhar. Te da ka jingplan ba hangtai kin don lut kiei kiei baroh kan long ha kajuh ka por kum ka museum ba ki longdien mandien kin ym klet. Bad ba ngin leit hikai, ba ngin leit leh ïa kiei kiei, ki jingmyntoi na ka bynta ka ri bad jaitbynriew ha katai hi ka centre kumba la thmu da ka sorkar jylla. Te kawei ruh ka long ka ban khring ïa kine ki tourist kein. Namar teng teng haba ki wan ki tourist ki kylli shano don ki mawbynna wad mano ba dang bat ïa ka niam tynrai mano ba lah ban batai. Haba jer khun namar mynta kine research scholars ki bun ba wat ha nga ruh ki wan kiba napoh Australia. Ngi kwah ban tip ïa u mawbah jong ka kur jong phi. Nga kyndit briew uba na sha shiliang duriaw wan kylli ïa kata ka jingkylli. Bym poi pyrkhat ba un kylli, un ong noh ïa ki mawbynna ruh sa ïa u mawbah. Te nga ong ba nga kum ka riew kynthei ngam lah ban don bor ban leit ïalam ïa phi mynta mynta sha uta u mawbah jong ka kur. Te lada phi donkam te phi hap ban ïakynduh shuwa ïa ki rangbah kur ban pyni namar u dei u mawniam. Te hynrei namar ba ka jingdonkam jong u ka long kaba kyrkieh, namar ba u da ïoh da ka scholarship ruh ba un nang leh research ïa uta u mawbah. Te tang kum lashai u la wan pyni ka dur ïa nga, u ong peit, mawbah jong ka kur Kharkongor uba heh bha, u la pyni da ka dur te u la kloi ban wan. Te long kum kine kiei kiei lada don hapoh Mawkhar ha ïing seng, ka long centre ïa baroh, baroh baroh ngin long kiba proh ka jingmut jingpyrkhat. Ka library ka la don, kiei kiei ki class, ki musical instruments, kiei kaba ngin ym don kin pyndon lut, yn sa don lut ha katai ka Indigenous Cultural Centre. Te kane ruh kan long ka jingïarap ba ïa ka jaitbynriew baroh, baroh ba shong ba sah ha ka Bri u Hynñiewtrep. Te kane ka jingdap 125 snem jong ka seng jong ngi, kata ka mut ka da pynphieng shibun bah ki kam kiba la leh bad kin pynmih ïa u soh ba thiang. Nadien nangne pat de ka shakhmat. To, khublei kong. Te i Bah Pynshai don ei ei halor jong kata ka khubor kaba phin ai halor ka seng kut snem. To, kumba la ong i Kong Dream. Kane ka jingdap 125 snem, ha shimet hi jong nga, ka dei ka sienjam kaba khraw tam. Namar ba kumba ngi tip, ka Seng Khasi ka la ïaleh katba lah ban bat, ban ksoh ïa kine ki riti, ki dustur ki jong ngi. Te ai ba nangne shakhmat kaei kaba ngi la bat, ngi la ksoh, ai ba kine ki longdien jong ngi kin nang pynbhabriew shuh shuh ïa kata ka jinglong mo ka jong ngi. Kumba ngi ïohi mynta ki bun bha kine ki samla jong ngi ki kwah ban tip shaphang kane ka niam ka jong ngi, ka riti ka dustur ka jong ngi, kiba bun bha kiba nabar. Ki kwah ban pule, ki kwah ban tip ha kano ka rukom, namar teng teng haba ki wan, lada kim ïoh kano kano kata ka jingtip kaba janai, ka mut sha hadien ba kin da rah ïa kata ka jingtip ruh, ka mut kan don ka jingbakla. Phi, ba bun sien na ki don kiwei pat ki briew kiba kim da tip bha. Hooid, ki dei na ka ri Khasi ka jong ngi, kim tip bha kaei kaei ka jinglong, ka jingman, ka riti, ka dustur ka jong ngi. Ki la shu batai la ka batai kumto. Ïathuh bakla. Bakla noh kein. Te ba bakla ma ki ka mut da la poi shabar la bakla noh. Te ngi kwah kein ba to lada phi tip batai ïa kaei kaba tip kaba kan long kaban kyntiew. Hi ruh kam da dei eh tang namar ba tang ngi ba bat niam trai ngin tip ïa kata ka trai ka jong ngi. Ha ka jingshisha ka ngi dei kita kiba bat ki derdin hi ruh la tai niam i la jong. Namar ngi sngewthuh ba lada ngi ïeh noh ïa ka, kumba ju ong ki briew, lada ka duh ka ktien, la duh ka jaitbynriew. Te la duh ka niam, la duh hi ruh ka jaitbynriew. Lada ngi sngewthuh ïa kata, ka mut kine baroh khoit ki dei ban sngewthuh ïa kata. Ba lada ngim dei na ka Seng Khasi ka mut kine ki jingshad, ki jingkmen ngim ïohi shuh. Lada ym dei na ka Seng Khasi ka mut ki riti ki dustur ngim ïohi shuh. Te mut nangne shakhmat, ka mut kan nang dei ban phuh, ban phieng, bad ngin ym dei ban batai kulmar ïa kiba wan shane sha kane ka ri ka jong ngi. Namar teng teng lada tang na ka jingbatai ka jong ki, teng teng kiba wan kim sngewtynnat te ïa kata. Hynrei katkum ka lada ki sngewthuh bha ïa ita iba i la ai ki nongrim jong ka Seng Khasi, kumba la ai i samla Kat mynta ba ki donkam ngi base tang ha ta ki lai tylli. Ka hok, ka tip briew, ka tip Blei, bad ka tip kur, ka tip kha. Lada kine lai tylli ha baroh khoit jong ka ri jong ka pyrthei hi baroh kawei ki sngewthuh, kan ym don ka jingleh bor. Lada phi i mynta, kan ym don ka jingïashoh, ka jingïamai, ka jingïatim, ka jingïatla, ka jingïa bishni, ka jingpihuiñ, baroh khoit nga tharai kan jah lut. Lada ngi lah ban sngewthuh ïa kine ki lai tylli. Hynrei kine ki lai tylli ngi sngewthuh tang ma ngi kiba bat ïa kata ka niam Khasi. Namar balei ïa ngi la phrung, la bsuh hi ruh da ki kñi ki jong ngi ba peit, me dei ban tip ban ïaid hok, me dei ban tip ban tip briew, ïaid tip briew, ïaid tip Blei, me dei ban tip ïa ki kur ki kha. Te wat haba ka ïa ngi la phrung da kata ka jinglong kaba janai ïa ngi. Te mut nangne shakhmat lei te kan kine ki khynnah samla jong ngi ki dei ban kham janai shuh shuh. Namar kumba ngi tip ngi ong ba ka ri jong ngi la tip ïa ka burom ïa ka kor. Kawei kaba ka pyrthei baroh kawei ka da ïohi sha ïa ka burom ka kor. Hynrei mynta nga i suki suki ka la nang jah, nang jah. Kumba ngi ong ba ngi la kham stad mo. Hooid. Stad ha ka kot, hynrei ki riew mynshuwa pat ki stad ha ka jingmut ki jingpyrkhat. Haba ki stad ha ka jingmut jingpyrkhat ka mut ba ki lah kein ban ïaid ha ka rukom kaba dei. Ngam ong eh ba ka dei ban ïaid beit thik kum ka riti ka dustur. Hynrei kaei kaba dei ka dei. Ha ngi Khasi mut kaei kaba dei ka dei, kaei kaba ym dei kam dei. Ym lah ban ong ba ïa kaba dei kam dei, ba ka ïa kaba ym dei ka dei. Mo mynta kam long. Te kata ka daw phi i, ki syiem, ki kmie jong ngi mynshuwa ruh phi i, kim da don eh kita ki spah ka phew kumba don kiwei kiwei ki patsha. Lada phi peit ka pyrthei hi baroh kawei, shisien ba u dei u syiem, ka mut don lut. Hynrei lada phi peit ki syiem ki jong ngi pat, naduh mynshuwa phin i ki ïing sad iba rit, iba phin da peit phim i dei tang kita ki syiem. Hynrei ki ïoh pat ka burom ka takat kat kita ki syiem pat. Tang mut ngi don kata ka jinglong ka jong ngi kaba ka pyrthei hi baroh kawei ka donkam ban ïoh jinghikai te. Lada ka long kumta ka mut ka pyrthei hi baroh kawei, lada phi peit ka mynta lei tang mut uwei u leh thma ïa uwei, uwei u leh thma ïa uwei, uwei u leh thma ïa uwei, la ïatriem. I ma kan poi na kum kata ba ki ong ka Third World War. Namar balei, ki klet noh ïa kata kaba ngi ong ka tip briew tip Blei. Hooid, shisien ngi klet ïa ki briew ba dei tang ki nongthaw te. Mo? Tang ki jingthaw jong u te, ta ka daw ngi donkam ban tip bha ïa kita. Te ka message jong nga ka long ba to ai une u snem ba mynta u long bit u biang. Ai ba kane ka 125 snem jong ngi ka long kaba phuh ba phieng bad kine ki para, ki parsa jong ngi kiba ïasngap, kiba ha ïing ba ha sem jong ngi, paralok parajor ruh, kin ïoh ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ, kin ïa bit ïa biang na dong sha dong, naduh ka trei ka ktah, naduh ka ïaid ka kam ka jam ka jong ki, ba kin ïoh ka shait ka khlaiñ baroh na u snem. Te na ka liang jong phi Bah Kat, kaei ka khubor kaba phi don ban ai? To ban pynskhem shuh shuh ïa ka jingbatai jong i Bah Pynshai, ka jingbatai jong i mei, nga sngew dei ban ong ba to ngin nang ïai pynskhem shuh shuh ïa ka Lyngdoh Tpei. Namar ha u Khasi ngi tip ka Lyngdoh Tpei kaba don lai ki maw pyrsiw, kata i mei, i pa bad i ma. Te ha kaba nga ha ka rta khynnah jong nga, nga dang ïoh ban shong Lyngdoh Tpei ha kaba i mei bad i pa, hateng hateng i ma, ki poi ban ai ka sneng ka kraw, ki ai ka jinghikai kiba har rukom, khamtam ha kaba ïadei bad ka thymmei, khamtam ha kaba ïadei bad ka lariti, khamtam ha kaba ïadei kaei ka niam, bad khamtam kumno ba ngin im tip briew tip Blei, kumno ba ngin kamai ïa ka hok, kumba ong nga mynne, lada khlem ka hok ha pyrthei ngin im, te ngi shitom. Te lada ngi ïaid ha ka lynti jong ka hok, shano shano ruh ngi suk ngi pale. Hangne ha jrong ha pneh ka mer ma u, bad kumjuh ynda dei ka por mynta phai sha U Blei ruh, lada khlem ka hok ngi sah shiteng lynti, lehse ngin ym poi sha dwar jong U Blei. Te ta ka daw ka hok ka dei kaba donkam bha. Te shuh shuh da kaba ngi don ïa kane ka Lyngdoh Tpei, ka teh song ïa ka jingïeit shi hynmen shi para, shi kmie shi khun, bad ka pynïajan ïa ki kmie ki kpa bad ki khun. Phi, lada ngi phai ha kane ka juk ba mynta, ngi i ba ki khun samla lane ki khun ki kti ki la sdang ban jngai na ki kmie ki kpa, bad ki kmie ki kpa ruh ki la sdang ban jngai na ki khun. Bad dei na kane ka daw laitlan ken, haba laitlan mano ba shitom? Shitom hi ki kmie ki kpa kiba kha ba pun, bad shitom hi ruh kita kiba laitlan. Te mynta ta ka daw ngi donkam bha ban nang pynskhem shuh shuh ïa ka Lyngdoh Tpei. Kumba ngi ong ha ka seng Khasi, mynta ngi ong ka seng pyni. Ha kaba ngi sneng ngi pyni ïa ka lariti, ïa ka thymmei la jong, bad kumno ban im tip briew tip Blei, kumno ban im tip kur tip kha, bad kumno ngin teh song shi ïing shi sem baroh ka jaitbynriew, khnang ba ngin nang lah shuh shuh ken ban nang pynjanai shakhmat shaphrang. Kum ong ki ong, kane ka Lyngdoh Tpei kaba ong noh kum ka shlem jinghikai, ka la dei kum kawei na ki mynsiem kaba pynim ïa ka niam bad ka jaitbynriew. Namar long noh kumba ong noh kato ka jingrwai, ka ling khlem u maji, shano ken kan lam, sha riat ne sha thwei. Te kata ka daw ka jingim ken khlem ka jingsneng ka jingkraw, shano ken kan ïalam. Namar ba lada ngi khlem ïoh shuh hi ïa ka jingsneng ka jingkraw, kaba dei ïa ka jingim la jong, kaba dei ïa ka tynrai la jong, kaba dei ïa ka thymmei la jong, lehse ngin sah ha ka umdum, ha ka umlyngngoh, kum kata ka ling kynda kaba khlem u maji, kaba shu her kat shaba beh ka lyer. Te kata ka daw nga sngew kata ka dei ka khubor kaba nga sngew kwah ban ong, ba nangne shakhmat ngin nang ïai pynskhem shuh shuh ïa kane ken kaba ngi la ïoh diang ti na ki mynnor. Te tang dei kita nga sngew ban ong, khublei shibun. Te ngi la ïa poi sha ka bynta kaba kut. Shuwa ban kut, te ngan ai khublei seng kut snem ïa baroh ki parakur ki parakha kiba don ha kylleng ka bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum. Ta ba ngin ïa pynkut pat de ïa kane ka jingïamir jingmut jong ngi, ngin pynkut da ka jingrwai kaba ïadei bad kane ka sngi.